u Jisu, u balong u Blei, badu balong u Buriu, u layai lemba ka jimpenyai jong u Joseph bat ka Maria, kum u kun bakongu jongki. Badu Jisu, ulayai lemba kaneka pang, ulalong u bakongu, ulalong u bakoloi ban kalalong ka langkinia naga benda jongi, ka jingaiti ka kadau hangi, ka jingkoloi jongu, balong ka jing langkinia naga benda ban penim yangi, naki pop jongi. Bad kumjuru kaneka jingaiti ka kadau hangi, ya ka mission jongu Jisu. Ka jingtumu jong ka jingwan jongu ha kaneka parte. Ka jingtumu jong ka jingwanu Jisu, ka jingtumu jong ka jinglong lingdo, jinglong snam jongu Chris, kalong ban kindiyu yaki buryu batalon, ban kindiyu yaki nompop sya kaburom jongu Blei. Kane kalongka jing penim kabangi baro ngitrang haka jingim. Commission jongu Jisu kalong ban Iaitreilang bat ka donur jongu Blei upa. Ka donur jongu Blei upa kala kende barabor nagabenta ka mensiem jongu beriu balangap haka tliu jongu pop badu Jisu la wan hiar hakane ka tliu jongu pop ban kersiu tia yangi nangda ban ra yangi syaka senda jongo Blei ban aiti yangi baro sya Blei ka jingaiti jongu ha ka temple ka penken mau yangi ngi ivei pa iveru ngi de ban aiti penken tang lembau Jisu sya upa Bad kabamot ngideben imya ka jingim ka bakuin man ka kilipmat kanamba kabor ka itiar bad ka jingtumo jang ka jingay tiyo Jesus Christ kalong ka ba seiso ha ka jingim jangi ha ki ingasem jangi ha ka jingim jang malaki brio. Lada mga bad mapi ngim treben Iaitreilang bad kane ka Saindur bakraw jongo Blei ngidang pinpulong ya ka jingwan jongo Chris nginang kindait ya ka jinga kabaw Blei wala terwa hangi lembau Jesus Chris dena kata ka daw ko himen ko para ngideben puson jiliyo halor kane ka pang